Ko hynmen ko para ba ïeit ha U Trai Jisu Khrist. Nga ai khublei sngi burom basuk ïa phi baroh, sngi burom jong u Joseph Bakhuid. Namar u Joseph Bakhuid u long u pa jong ngi baroh. Namar ngi don ha ngi ïa ka jinglong jong u Jisu baroh ar bynta. Ka jinglong u briew jong u Jisu bad jinglong U Blei jong u Jisu ngi kit hapoh jong ngi. Bad u Joseph Bakhuid u long u pa jong u Jisu ha ka jinglong briew jong u bad u long u pa tyngkhun jong u. Lada ngi don ha ngi u Jisu, te u Joseph Bakhuid u long ruh u pa jong ngi iwei pa iwei. Bad u dang ïada sumar ïa ngi namar ba ngi kit hapoh jong ngi ïa u Jisu. Dei na kata ka daw ngi rakhe ïa ka sngi burom jong u Joseph Bakhuid bad ngi rakhe ïa kane ka sngi burom ha ka rukom kaba shongkhun. Wat lada kane ka long ka por Lent. Namar ba ka balang ka kheiñ kordor ïa u Joseph Bakhuid haduh katta katta namar ka jingim kaba u la im bad ïa ka rukom ba u la pynïaid ïa ki ïing ki sem ha Nazareth. Haba ngi puson ïa ka jingim jong u Joseph Bakhuid, ngi lah ban ïohi U Blei u la ïeit haduh katta katta ïa u Joseph. Na pdeng ki briew baroh jong ka pyrthei, U Blei u la ïohi u Joseph Bakhuid u long uba bit, uba biang ban sumar ïa u Jisu ha kane ka pyrthei. Ha Nazareth, ha Jerusalem, ha Galilea, ha Israel baroh kawei, ki la don bun ki rangbah, bun ki khun samla ki la don. Hynrei na pdeng kita ki khun samla baroh, u Joseph Bakhuid u long uba bha tam. Namar U Blei u la pynkhreh ïa u ha kata ka dur ba un dup long uba kohnguh ïa U Blei, un dup long uba shahshkor ïa ka sur jong U Blei, un dup long uba sngewthuh ïa ka rukom treikam jong U Mynsiem Bakhuid. Bun na pdeng jong ngi, wat lada ngi long ki khun jong ka balang, wat hadien ba ngi ïoh bun ki jinghikai shaphang ka rukom treikam jong ka balang bad ka rukom treikam jong U Mynsiem Bakhuid, ngi shem jingeh ban shemphang bun kiei kiei baroh kaba dang jia ha ka balang. Ngi shem jingeh ban shemphang ïa ka jingmaïa jong ki sakramen bunsien. Ngi shem jingeh ban shemphang ïa kiei kiei baroh ka balang ka wanrah na ka bynta jong ngi. Ngi shem jingeh ban sngewthuh ïa ka rukom U Blei u treikam ha ka jingim jong ngi lyngba U Mynsiem Bakhuid. Dei na kata ka daw bun ki khun jong ngi kim shym la shim khia ïa ka balang. Kim shym la shim khia ïa ka Ïukharist bakhuid. Kim shym la shim khia ïa ki sakramen wat haduh mynta. Hynrei u Joseph Bakhuid, ha kita ki por ka jinghikai shaphang U Mynsiem Bakhuid ka long kaba duna. U la sngewthuh haba u angel U Trai u la wan ban ong ïa u Joseph, bad ïa ka tnga ïa kaba phi mut ban shim tnga, ka la pun ïa u khun da ka bor jong U Mynsiem Bakhuid bad u la kohnguh. Kaba mut, u la sngewthuh bad u la pdiang ïa U Mynsiem Bakhuid ha ka jingim jong u. Kaba mut, u la sngewthuh ïa ka rukom treikam jong U Mynsiem Bakhuid ha ka jingim jong ngi, ha ka balang jong ngi. Bad u la ïaroh ïa U Trai bad u la kohnguh shisyndon. Um shym la kylli ïa kata ka jingkylli, kumno ka lah ban long. Kum u briew u lah ban kylli ïa u angel. Haduh mynta ha ka jingim jong nga nga sngewthuh, lada ka khyndai ka dei ban pun khun, ka dei ban long lyngba ka jingïadei bad u briew. Mynta phi pat phi wan ïathuh ha nga, ka tnga jong nga ka la pun khun da U Mynsiem Bakhuid, ym don jingeh ei ei ban pdiang ïa kata. Um don jingshitom ei ei, um don jingartatien ei ei ban pdiang ïa kata ka jingurlong bad ka jingjia ha ka jingim jong ka Maria Theisotti. Kaba mut, u long u briew u la jan bad U Trai. U long u briew uba jan bad U Mynsiem Bakhuid. U long u briew uba shemphang ïa ka jingmaïa jong ka balang. Dei na kata ka daw U Blei u la jied ïa u Joseph Bakhuid, u samla, ban long ka u tnga jong ka Maria Theisotti. Bad U Blei u la tip lypa, haba wan kum kine ki jingmaya ha ka jingim jong ka Maria Theisotti, une u briew, une u samla, un sngewthuh shai ka dak, namar u long uba duwai, bad u long uba wad ïa ka jingstad jong ka bneng, u long uba kohnguh ïa ka sur jong U Blei, bad U Blei u la pynkhreh ïa u. Dei na kata ka daw ko hynmen ko para, ngi sngewkmen mynta ka sngi, bad ngi pynkhraw ïa kane ka sngi ban rakhe ïa ka sngi burom jong u Joseph Bakhuid, namar u Joseph Bakhuid u long u briew ba kyrpang, u long u riewkhuid ba kyrpang, bad u long u riewkhuid ba don ka kyrdan kam kynjang ban ïa kiwei pat ki riewkhuid, ba u shong ha syndah jong ka Maria Theisotti. Ïa ka jaka ka Maria Theisotti ka shong khet. Hangto hajan hi ka kyrdan jong u Joseph Bakhuid, ka balang ka sngewthuh bha ïa kane ka kyrdan, bad u la ïoh ïa ka jingkyrkhu leh ha ka balang, bad u la ïoh ïa ka jingïaroh na ki khun jong ngi baroh, namar u long uba khraw hapdeng ki riewkhuid baroh. Bad haba ngi puson shuh shuh shaphang ka jingim jong u Joseph Bakhuid, ngi lah ban ïohi ïa ka jingkohnguh jong u, kumba ong u John Paul ba 23 Bakhuid, obedientia et pax, kaba mut obedience bad ka jingkohnguh bad ka jingsuk. Obedience and peace. Kane ka long kaba kordor ha ka jingim jong u Joseph Bakhuid. U la kohnguh, shu mutdur, lada u Joseph Bakhuid um treh ban kohnguh ïa ka sur jong U Blei, ka la wan sha u lyngba u angel, kan jia aïu ha kata ka ïing ka sem? Kan jia aïu ha ka jingim jong ka Maria Theisotti? Kan jia aïu ha ka jingim jong u Jisu? Lada u tam sneng, lada um treh ban kohnguh ïa ka sur jong U Blei, un jin da la pynïap ïa u, ïa ka Maria Theisotti bad u Jisu. Lada um treh ban kohnguh ïa ka bor jong U Blei, ïa U Mynsiem Bakhuid, un jin da la long ka daw jong ka jingïaumsnam ha kata ka ïing ka sem. Mynta, ko hynmen ko para, ngi donkam ban ring jingmut haduh katta katta na ka jingim jong u Joseph Bakhuid, ba u la kohnguh, nangta la poi jingsuk ha ka ïing ka sem. Ka Maria Theisotti kam shym la sngewthuh khyndiat ruh namar jong u Joseph Bakhuid. Namar u Joseph Bakhuid u la long u briew uba janai, uba khuid, uba kohnguh, bad u la wanrah pynban ïa ka jingsuk ha kata ka dohnud jong ka Maria Theisotti, ha kata ka mynsiem jong ka Maria Theisotti. Um shym la pyni wat ïa ka dak barit ruh ba u don ka mynsiem pyrshah ïa ka Maria Theisotti. Bad ka Maria Theisotti ka la im suk, ka la im ha ka jingkmen, ka jingsuk bneng ka la wan sha ka lyngba ka jingdon jong u Joseph Bakhuid. Mynta ngi donkam ban peit ha la ki jong ki ïing ka sem. Hato ngi long ki daw ban wanrah jingsuk ha ki ïing ka sem ne ka jingïaphai? Bun ki ïing ka sem ki paid, ki la jot, ki la pra, namar u tnga ne ka tnga kim don ka jingkohnguh ïa ka sur jong U Blei. Kim ju kohnguh ïa U Blei, kim ju kohnguh ïa ka balang. Haba ym don ka jingkohnguh, ngi ïohi ka dang jia aïu hapdeng jong ngi. Na ka bynta ki daw barit baria, u lok ne ka lok ki pynpaid ïa ka suk ka saiñ bad ka jingïatylli jong ki ïing ka sem. Na kata ka daw ko hynmen ko para, haba ngi khot ïa u Joseph Bakhuid kum u nongda jong ngi shimet shimet bad ki ïing ka sem, ngi dang shah hikai da u Joseph Bakhuid ïa ka jingkordor jong ka jingkohnguh bad ka jingkohnguh ka wanrah jingsuk bad ka jingïatylli jingkmen ha ki ïing ka sem. Mynta ngi ïohsngew ïa ki khubor shaphang ki ïing ka sem ba la jot ba la pra, namar u lok bad ka lok kim ïadei jingmut shuh. Ki don bun ki daw, lehse ka lah ban long jingtharai sniew, na ki jingtharai sniew barit ki rai ban ïakhlad, ki wanrah jingïaphai, ym don jingsuk shuh ha ki ïing ka sem ki jong ngi. Mynta ka sngi ngi donkam ban khot kyrpad ïa u Joseph Bakhuid ban wan sha ki ïing ki sem jong ngi, ban ïada, ban sumar ïa ngi, ban sumar ïa U Jisu hapoh jong ngi, ban sumar ïa U Mynsiem Bakhuid hapoh jong ngi, ban hikai ïa ngi ïa ka jingkordor jong ka jingkohnguh kaba ïalam ïa ngi sha ka jingsuk, kaba ïalam ïa ngi sha ka jingïatylli, kaba ïalam ïa ngi sha ka jingseisoh jong ki ïing ki sem. To ngin duwai ha kane ka Ïukharist bakhuid na ka bynta kane ka jingaiei, da kaba peit nuksa na U Joseph bakhuid. To ngin long ki khun kiba sumar ïa ka jingsuk. To ngin long ki khun kiba sumar ïa U Jisu ha ka jingim jong ngi, ha ka mynsiem jong ngi, ha ki ïing ki sem jong ngi, ha ka balang baroh kawei. Khnang ba U Jisu un heh un san ryngkat bad U Joseph bakhuid. Kumba U Joseph u la pynheh pynsan ïa U Jisu, U Jisu un heh un san ruh ha ki ïing ki sem jong ngi, ha ka jingim jong ngi, ha ka balang baroh kawei. Khnang ba kan poi ïa ka hima ka jong U Blei, ka hima kaba long kaba neh junom, ka hima jong U Dabid, kaba long ka hima ba dap da ka jingsuk. Na ka jait jong U Dabid la mih ïa ka hima, ka long ka hima ba neh junom, ba dei ka hima bneng. To ngin duwai na ka bynta kane ka jingaiei ha kane ka Ïukharist bakhuid. Jisu ba ïeit, ngi sngewnguh ïa me, ngi ïaroh ïa me na ka bynta U Joseph bakhuid, u kpa tyngkhun jong me. Me la ai ïa u na ka bynta jong ngi ruh, ba ngi ruh ngin bud nuksa jong u, ban teh ïa ki ïing ki sem jong ngi, ban teh ïa ka balang, ban teh ïa ka jingim mynsiem jong ngi. Ïarap ïa ngi, kyrkhu ïa ngi ha kane ka sngi burom jong U Joseph bakhuid. Yn ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist. Junom la junom. Amen.